U Trai viewers bat ki para banget bang ro aga kyrteng ka jong uji skris unang pen im takapor kadang long ka step ba saw sistem bat nakwa ban kuran ye fi hani kapor ka jingman ye Blei ka ba kumno ka ba Blei u pediang sngau ba beli ngakwa ban kuran ye ni naman tak de step sngi sandi bat shibet pensailet shiki jingasen dan na fi ki manda ka praise worship team dan ifi ki banyo ki program ki waper hanri ka jinkali ka babu ifim ta hatu u Blei u priang sngo bahan em ya ka jing shakri Blei jong fi ya ka jing mani Blei jong fi tingin ya pet na ka bible ka ba kumno kata ka jing mani Blei ka ba u Blei u priang sngo ba bat ka ba undai yo ban Kyrkhu tong ini let na bible kasam ar phundai khot ka ba ar ko ongkum ni ka jingroi sam ka ba ar phundai khot ka ba ar ko ongkum ni to ai how try ya ka burom ka ba dei ya ka kyrteng jong pi hangni kadan semicolon kong kamot ka batai ya ka tu ka kat kan ni kadan ka jingia dei ba ka tu ka ka banga puli wong to ai ha utrai ya ka buram ka badai ya ka kyrteng to mane ya utrai ha ka jingitynnad ka jingkhuid kai ka ba pediang sngo ba Blei ka ban ai buram ya Blei ka ba ha bangi let shau Blei da ka jingkhuid ka donut bat ka jingim kata ka pen sngo ba ya Blei namar Blei an pen ing ni fi haka kitab Isaya kalnong kaba Henryu katukhat kabalai ka ongkom ni tiwei ula perta hawai pat pada ula ong ubakhut utrai kipat ka kendau baro kadap dakaburam jong bakhut kan mau ngi duai gimana ya Blei dei ubakhut sangap sya u Isaya ja yu hat khat balai uang Isaya ong ni uang ti ngala ong kordit yang namar ngalayap namar nga ubriu batengit kirim yang sentur ban ngasyong apa yang upat lang batengit kirim yang sentur na bagi khamat jonga kilayo ius im utrai kipat Kat wadriu ti uwe na kita ki serap ulahir sana bat urunga baham barham akti jong ubala shim dakanap dakaduan ba ula kta ya ka sentur jong na dau ula ongru ha kan kami kani kalakta ikirim yang sentur jong me te ya ka jingbam hok jong me laweng no ba de ka pop jong me lapen khut dengan lay osngau ya ka jingsaw trai bu ong ngan pha ya nu bat wei ban let na ka benta jonga dengan ong ngahang ni tu pha ya nga bola ong tu khi bat ong hau ni pat lang tu ngau phi shishan rei wat ngau thu bat tu yo e phi shishan rei wat shampang pen klan ya do nu ni pat lang bat tu pen kya ki skor jong ki bat tu pen khap brep ki khamat jong ki yo kin yo e dalaki khamat bat kin yo sngau dalaki skor bat sngau thu dalaka do nu bat kin phai pat bat an pen kya eki pi ne mang ni Isaya habolai i ong bakhut ulas ngau thu i ka jinglong tengit jong las ngau thu bat tu serap ula wan ban pen kta ban pen khut ya ka shintur bat la pen khut ya ka pop para banget ni mani ngilet syakri Blei kumno hakamat jong Blei hatu ngilet kumno ngilet ni ngau thu ne mi Blei bakhut ya ngilet man mani ada pi ngau thu ya ka ni ngan ong inum let jingeseng bat ka pop shiren jan ngarong fi bat ngi ile kumbam sut yo ye ni mani yu Blei ngi siang haki praise and worship team na kuran syai ka ni ngarong Blei sku tanat lada ka pop aurea kadang dan bat ngi let syai praise worship team ni mani kumbam tip lada dan ka pop jongka jingpet yagi film aurea ka masturbation begitu ki ju ki ti ni ro U Trai deki juk ti pendan kam deki juk ki khamat ngan
Hatu Blei pediang sengau bayi, hatu ngi lek bom sut yo Blei. Shanu ka jingkhuid mata. Dan ki baong I'm a sinner saved by grace. Ubriu ubal apen khut umlong shu unong pop. Ketin jong Blei ka ong ulalong ubahak. Hatu ngakran ni ba hatu ubriu ubalayo jing pen ur hap mo ngam ong ya kata. Hanrai ubriu ubalayo jing pen sisa. Udan ka donut ban rikhut ya ka jing wat la umpat long janai wat long dok hapan kala ka mamut man kesengi wap let shwa ban let jing sen de shwa ban sedang praise worship team udah yit yeldi kadai ban yit kadai nganget ba shwa bangin man you Blei shwa bangin worship ngidi ban let ban yit ya ka donut bangin ya pla par nok hi bangin ya pen khut ya ka donut ngin let akamat jong Blei dan mentangan ong pi ki ba let shwa praise and worship team ki ba shim ya ka tin jong Blei kadonut ka jingai no Blei pediang man num pediang la dang empat kala ka pamot ngim dan syak ta ka jing ya dei bu Blei ngim dan kata ka jing ga bakhut ni mani yo Blei bakhut kan kun ma unadap bat wa bihu kiwan ra ya ka ding ga bam dei bat hang tu kila yap kan mau dei uju Blei jong ka jutang ga parem bat menta kada ka jing ai bo Jesus Christ ngi wan chak mat Blei teringi nam dei ban shim sting ka jing ai ban ong baka dei ka jing ai ngale mani khat mamon ngale le pop khat mamon Sunday mani Blei Monday hadu Saturday ngale jat ki kam kata kam la man long kamat jong Blei ude Blei uba hadu ka ude Blei uba khut ude Blei jong ka jing bitar ude Blei jong ka jing ngim la man ken sting para mangen hiran kam ban ong kumbo nong roi sang ong tu mani U Trai haka jingitynnad ka jingkhuid hatu ngilet mani Blei dakanu ka Rukom dakanu ka intention u isaya u khnyu usngau thu shwa bu unong ya lap shwa bu ong trai pha yanga lapen khut shwai u gitu ki thlit ya ka shentur jong udah gitu da urunga barham shano shu manong ipi menta ngialet jingesen karyam ru kamam dei shongdor shu balet mani yo Blei kham tam nei lei bikila jan ki Christmas ngadong keren bet yang ni da jing sisa ladang idan sisa ka donut bakhut nginum riam kanu karyam ban pen ibang iki bai ban pen kwa brai ki bai hatu ngilet Christmas kala jan ngiong ban let ban penan burom ya tu klung no Jisu balawan ya tak advent ban penan burom ya Blei Jesus Christ hatu ka kiriam kimia adai dor shu bar ka jing ma kran banyak ni on par ma namar ba ngi khat LD ba ngi mani yo Blei ha ka jela jong harisha no kan jing mani Blei ka ba shisha ngim kran shu sapang ka hop ka pop ka jing bisha bat bandai ban kala ka bomot ngi pen sngau bang ngi dan ki skor ki badat ngi kwa banyo sngau tang ki ban pen sngau tanat ngim khat shu ka jing kala bomot bisha tak daw ka peja ka jing long mensi ma ka ri jong ka peja ngong ka pertai ka ri jong ka imba ka pop jong ka aurea jong ka klim jong ka jing bishni priu jong ka jing ya snam namar Blei ngim keren shu te ya kata jingkhuid jong Blei ulong bakhut udawan ngi bangin long bakhut udai kodosh bakhut nak kata daw yo udawan ngi bangin long kadash ka ketin Hebrew ko bang ba pin long ki bakhut pin pen kerpang ya ladi pet ki parisi Blei ubitar ya ki parisi habagi tre man pen khut tang ini ti tang ka basabar hanra donut ka tengit kam dani Blei Jesus Christ wang kumno ha ka gospel markas kal na ba nyo ini puli wang anda kum ta ki parsi ki lawan lang hau bat ki bana ki nong tho ki balawan na Jerusalem
Ha bagi la yo ite ya ki bana ki senran jong u. Bagi bam ja da ki kti bam khu. Kata klam da tat satya. Kila penram na bagi parisi bagi jiu baro lam da ki yo tat ba ya ki kti kim bam satya. Kita bat scam ya ke rukom pateng la pateng kita men basan. Haba kila ya wan ru na yo lam da ki yo sum kim bam satya bat bun kiwai pat ru dan ya ki bala pediang ban bat scam kum ki jing sat khuri bat ki luta bat ki peliang bat ki palang ru namar kata kita ki parisi bat ki nta ki nongtho kila keli ya u balai bagi sanran jong me kim ya kat kum kar rukom pateng la pateng ki temen basan Henry ki bamja da ki kti ki baklam tap ulaya tu te ki kadai ka bau isaya ulaya tu lepa syapang jong pi ki ba arsap kumbala to kini ki beriu ki burom yang dala kirim yang sentur Henry ka dokno ti ka jengai nanga Henry ki mani thala yang haba ki hikai ki jing hikai ya ki hukum jong ki beriu naba haba pi ino ila ka hukum ublei pi bat scam ya ka rukom pateng la pateng ki beriu kum ka jing sat luta bat ki khuri bat ya bun ki ai ru ki wai pat kum kini pile uji suang ni badan kamban pen khut ya dok no ndai wan ram da ka jing mani arsap nganong pi isi yo para marjan nganong pi isi yo para marjan ka dok no jong pi kam khut pilet ban syakri blei ban bat ya tu ka kardan ka position apok ki ying mani apok ki balang kat boyo para marjan yang pipim dan ka jing iet blei how they hawk si wo blei usmo bhai kata pi isi yo para marjan pim dan ka jing iet wat pilet ban bat i kardan ka ying mani atau gum kata u blei upadiang hun pi syakri pri ma kren ya ka jing sisa nang ni atau ka dok not ka dan em ka jing khu uang pi mani arsap lah da pile u blei u dawan ka jing khu kadang ka jing ya bisni ka jing ya pi hun bagi wan mani sya u blei da kum kata u blei upadiang so bhangi dan kamban pen khu ni dan kamban kala ka mamu na kata da ka shiti u jacob kong gumno kong apa piwan man mani para banget hi pidan kamban ya apply ki pop pidan kamban yo pen khut ya snam yang Jesus Christ pidan kamban nget ya jing syayap jong pidan kamban ban nget ya jing mi pat jong pidan kamban apply ki pop pidan kamban one show blei da ka donut ka khut bakan dan ka jing khia ka donut bakan dan ka jing mani blei ka ba shisha kabanan bor fin ika ikhtiar fin jaki kamba balai ka por jong ki apostol ki jaki kamba namar ki mani yo blei ha jing syap tin yo blei ha jing khut balale ki dakla mentakat telat namar balai kamdan ka jing syap tin yo blei kamdan ka jing rikhut nanong ni supang ki sut ki ba itanat ni deng ki tai ki ba itanat nanong fi ni wan ki dress ki ba khut reka donut kam khut u blei kwa e ka jing khut unsa sei ban mani ya u ya kita ki remnants ki ba kloi ban IT ki ba try pan khut yang boleh la senang sei menta unsa keni no e ki jing syakri ki ba shu syakri tang let dap rukom manong fi unsa wang ni ki position yo fi kwa boleh ya ka ba mani ka ba shu le arsap kwa e donut chungi u Jesus Christ untuk men eat ya la boleh pa na do ka donut baro na do ka man sim baro na do ki jing berkat baro hatungi pen khutnya sandi pilit pat gitu ki video ki bajak lia men step pilit man syakri ublai kamdan ka ai kala arban ka donut kamdan ka ai ka jing kata sandi ngi yang ki worship team yang mane ni maka pop jong ka aurea aklim haru ublai umoi sandi ngi preach na ka pulpit anong but Henry pi isi pi shunur par marjan pilih politics
kam dan kabakut keren seni pia bishar rio pia gossip manong pia dan yang bajingku boleh ukuran yang kuat ban keren yang jing sisa nama sisin ngal along kumta para pangan sisin ngal along ngalalit syakuri Blei nganong pia alat ban sisin ngal along ngalalit ban hikai sanesku bat kata ka pop sirenjan nganong fi Saturday ngapet itu film jakria sending alat mengalayo pang senan nganong fi kam dan kajing sok ka mesim kadan kapor mengakhir kerdan senan kau ngam trek U Trai wat ayang kan ni man syakri ngapep na kajing sang ngam trek seno marba kam dan kajing ku mengakhir kerdan no bat dei tat ndau Blei open coach sisa dah senam juga ndai ndala let syaka jingkla bomot besyan ndai ndau Blei la pelat syar pop walaupun coach sisa bang senut ban yang biang ban yalap nak kata mlang ban yalak kai bat Blei buat yang gidan kam ban kala bomot gidan kam ban let syaka jing pen baptis gidan kam ban yo pediam yo mensim ko gidan kam ban yat kan ngene ketin jong Blei ho ngim pat janai menta nang pen coach ini henry yalak kam kai mo Blei pediam bre ka jing mani ka ba arsa ko ay ka do no may ka jing em ka buko nakabentar ka burom jong Blei yaro U Trai